Kashim kanikalan ban ai play Christmas pasuk ban senam thamai ya phi baro kinong pen ya kane ka YouTube channel hakane ka yom Christmas bun nakipat Kristan ki jongi ya pen kre ki jing ai subha iwe ya iwe ban lembagi kat Christmas ki jan kinap ki basan ki tiar kital bansa jing kan mau kum ka jing iwe ya iwe ban lembaga ne ka yom Christmas ban ka jing ai ka ba nikong kaba ngiyo kadai kajing ai kajong ublay yala ujong ukun hasla pertei kalong kajing ai subha kaba kordor bat bakar kan sai tam na kabanta jongi ki khun benriu na kaba ublay ai tino yala ujong kun hasla pertei bat balai ublay ai tino yala ujong kun hasla pertei na kabanta jongi larang pule ka gospel jong ya anis kono balai khot khat riu uji su uong Obleu it kata-kata ya kapertai adu bolai tino ya lau jong kun babaro ubangai jauh unyo ya kacing impom cukun matkat bang ina pen kre ya kan kacing ai subha ka jong oblei nak benta jungi ki kun benriu ngidon kam lu ban pen kre ya la jong ki men sim ya la ki jong ki do alut ban pediang urom ya kun jong oblei ha ki men sim ki do alut ki jongi kam tam ha kan ka ayom Christmas ka ba oblei ai kita kacing ai subha na kabenta jungi iway biway kajing pun kre ka jungi kam syamdai tang ka kabana bar rekat kabana po kalong kabodon kam hadu kata-kata bun nangi kum ki priu hi larangi pun kre tang ya ka kabalong sabar kajing petenat iki yang kisam kajing pun itenat ya ka kup kasam ka diam ka bet kajing pun itenat ya kilentik sedikit kajing pu ya kilan kijing thaba habaro kilenti kisengkin ban penthabai tak ayom Christmas ringi kletpat ban penthabai lade da kajing penkre yala ki jong ki mensem yala ki jong ki do onut na kabenta kajing wan long breu jong kun jong ublei hanne hasla protei telada kajing penkre kajungi kalong tang ke kabana bar kadai yang taken kabangim nom don jaka yo kun jong ublei ba unwan bat shom ban sa hakim mensem ki do onut kajongi kanlom thikum tu ki por barem hakaba kamaria Joseph kilawat kita kajaka bangsa kaying syam basa apo Bethlehem handai babli kim don jaka syu ladablot kita kiying sa kajongki hadu bagi haban let banwan bangsa ha kasam jongkimrat badai hanta balakha yo kunlung jisu tekan long thikum ta kajing kajungi ru kumki Kristan khamtam kat bangi dang pen kre ya kan ka Christmas ladangim penterli lagi jongki do onut ukun lung jisu unnom don jaka dalai elai ruam ba unwan banka hakimen sem kido lut kijongi u Angelus Sedesius uam ba kan mentoi ladayu jisu laka shi hajasin hapo Bethlehem lada u don jaka banka hakimen sem kido lut kajongi bunangi ki Kristan kat bangi nang penkre ya kene ka Christmas ngilek burong ngilek men kene ka Christmas dah ka bangi la sutu bakla ya kene ka ayom Christmas dah ka bangi lek men lek subha dah ka jing ya bam ka jing ya dibuan ka jing lek pop ka jing kran thala ka jing kran si ki ya pat ya pra jing hasam ha ka jaka ban watra ka jing su ka jing kemen ka jing im ka batumai ha kene ka ayom Christmas ka ba ngi iwi piwe ngi penkre kum ki Kristan Balarangi pule nak gospel jung Lukas kenong baal kadkhot khatsan hadu alpau gisham hanto ba haba angel ulayatu lupa ulayatu hakinong aplang brod maya ukun ublay lakha slapatei ngisham ba kitu kinong aplang brod kilaya om ya ngin ya let sha Bethlehem pat ngin ya bet ya kita ka ba putrai ulayatu yangi Pataba kilai kendu yo kunung jisu hakasyang ot kila pepang bat kelas nutu ya poro ka bau angel ulayatu haki kane ka bah ka jingim Kristan ka jongi lu pun sin ya kane ka Christmas ya ka jing kha ju kun jong ublei hasla pertei bunangi ngim syampat las nutu ngim syampat la pepang ya ka bau ublei ule na ka benta jongi ki kun benriu handai ka bakong santam kalong ba mangi kum ki Kristan ngidon kam ban wan sha ublei ngidon kamban yo mat yo nu kunlung blai ubawan dong preu hang ne hasla protei na du ahla jasna manshwa diktat enda ngila yo mat ya u ya kata kajing kha jung kunlung blai kemen sim ki do not ki jongi ngin sas ngu thu ngin sa shampang ke ka jingut jong ka Christmas na ka benda jongi iwei ba iwei ai bakan ka Christmas
kan wan ra ya uso jong ka jingkel khu nak benta ki yang kisam ki jongi ya uso jong ka jingkel man ka jing suk bat ka jing e ka jingkel man hapdeng ki jing e ki jing shitom bang ya kendu kham tam e ha kan ne ka perthai ka mentang ya kendu ta ki jing pang shitom jong ka ne ka klam ka ba penthut wa ya ka nyam ka rukon ka bang ya shimenta ha man laki snam lemba ka ayom Christmas lengit don ka jingkel man bakin dia ki baro kin lat lemba ka jingwan long breu jong khun jong play hang ne hasla perthai mat ka bahar ka dei ka jingsuk banginang wanra ka jingsuk hapdeng ki jinge ki shitom ki jing ya snam hasatla ka perthai dei lemba ka jingkha ya khun jong uplay ngin wanra ka jingsuk ha ka perthai ka basdang nadu na ying nasang mat ka bakhadu ka dei ka jing e iwe ban kham nyu shilyang yano ka jing e da dei badok barus ba ka jing e iwe ban kata kalong uso jong ka nek ayom Christmas ka bangi ni le burom ya ka jing kha ya khun jong play ai ba mangi iwe khabangin yang burom yu khun lung play kemen sem ki donut ki jongi ngin wan ra ka jing em ka thamai ka jing kala ha ka jing mut jing perkhat ka jing em jongi kum ki Kristan wan ra ya ka jing ha panwan ra ya ka jingkela ha ka perthai parok ka wei nginang yai duai nak benta parok ki khun Kristan balemba ka jingwan long breu jung khun jung uplei kinang yo ya ka jinga ka jingkel khu ha ka ne ka yom Christmas panwan ra ya ka jingim ka bapha ka jingim ka bajanai ka jingim ke breu de plei haman la ki yang kum kita ki Kristan ki balayo pedang yu Kris ubalon ka jing shai na ka benta jongi iwei piwei do uplei pun kerku ya pi parok